bad na ka sorkar India ba ka la dei ka por ïa ka ba kan implement noh ïa ka ILP. Na ka liang jong ka council ngi pynpaw ïa kane ka jingkwah jong ngi ba kan pyndonkam ïa kane ka ILP. Bad lada ka sorkar kam lah ban pyndonkam ïa ka ILP, ngi na ka liang jong ka council ngim bang seh ba ngin leh noh da kiwei ki lad ki lynti ba ngin pyndonkam ba pyntreikam hi noh ïa ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya. Phi ong kumno da paidbah ïa ka Ngin pyntuna ïa ki jingpyrta ïa u Modi, ki jingpyrta kiwei kiwei, ngin pyrta mynta ïa ka MDA. Wat long kum u myrsiang, long kum ka miaw. Ka myrsiang wat don tylli ki lynti. Da u la thait u la mareh shu kem im u. Ka miaw ka long kum u. Lada beh u ksaw, lada beh u briew ka khie beh ha jrong dieng. Kam don bun buit, tang kawei ka lynti. Wat ap ïa kata ka CAB, wat leh, wat pyrkhat ïa kata. Shim bai bom, wei ding pynlong aiñ bai. Ka jingkiew ka vote bank jong ka BJP mynta ha India, katno ka jingkmen jong ki ri nong India, ba kin wan noh kita ki Hindu na Afghanistan, kin wan kita ki Hindu na Pakistan, kin wan kita ki Hindu na Bangladesh, ka jingkmen jong ki, kumba kmen na ba ngi Khasi, lada u Khasi wan phai na sima Bangladesh, o lada shah ka aiñ wan lut ngi kmen. Namar ka daw ïa ka jingpyrshah jong ngi ka CAB, to ngi pyrshah la biang. Mynta ka jingïada. Sngewsynei, ki mih na Ri North East, mih na Arunachal, mih na poh Mizoram, mih na Nagaland, mih na poh, nangtai na poh Manipur, mih na poh Sikkim, ban ïa pyrshah ïa kane. Hynrei ki la deng da ka jingkup nar la dep ïada ïa ki, ki la don ILP. U Khasi lyngkhuid. U ïeng ngan ka Khasi, bad u Arunachal, bad u Mizoram, bad u Nagaland, bad u Manipur. U Khasi lyngkhuid, ym jingda. Ka ILP ka la don ha District Council naduh 3 tarik u May, 1952. Nga la ai kane ka jingthoh kaba rben, nga la kynthoh baroh hangne. Hynrei kim treh ban sign ïa ka ILP. Namar kata ka daw, pynphai ka samoi jong phi mynta sha ka sorkar MDA. Pynphai sha ka UDP bad ka NPP mynta kim pat rai. Pynphai sha u Modi. U Modi la dep shet la ka jong ka jingbam. Wat pyrta, wat pyrta kai ka por ban pyrta shithi. La dep la pyrta la protest ka la biang katto. Ba kan ym leh ne kane ka jingpyrta jong ngi mynta. Kane ka dei ban long kaba kut.